Kalong sisa ka jingkemen bat ka ban ai men sim cikadai na ka banta kitu ki hybrid ki badon ni ki jingduna hakaliang ka bormet borphan badru hakaliang ka perkhat perdan hakaban hakaliang ka Special Olympic Bharat kalajit sendon ya ka school Lentijam LP School kam Vocational and Training Center ka badon hamautunum banlek mikmat syaka Athletic National Coaching Camp ka ban Salokshen hasaru sajai sport complex hanong ba Guwahati nadu ka khat pratarik hadu ka arpulai tarik mentau benai ka special school jong ka Lentijam ka badai ka wei na ki school ka ba ai jing kai kerpang ki hybrid ki badon ki jingduna ki khotmet bat ka bor perkhat perdan hapo ka jingelam bastad dau ba sumar lang swer kumu presiden jong ka Lentijam kalayolat ban syajid hadu khat wengut ki hybrid ki banlek isi menta sakane ka Athletic National Coaching Camp ka ban Salongshen hanong ba Guwahati te kumba pitebi nagla jaga baningkong ai kable pi binong to bor la koi ka daw hi bang ko ban ko pi ni kasing kalong na marba nakaliang ki khna school jora ki bade ha kani ka Lentijam LP School kam Vocational and Training Center ka bada dangni ha po mautnum ba kidun ki khna jaga mata kasmi ki banlek na si mandir siapo ka Athletics National Coaching Camp kadi jaga kani kan Athletics National Coaching Camp ka banlong ha ka khatra ha arpulai trade ha po sujai sports complex balapnya ya ka Special Bharat Olympic Assam chapter te kidan kumba khan wingut ki khna jama ki banlek syakate ka kam ka jingthmu hi kalong ba kini ki khna umdei tang bani ko bani kai ki ha ka kulit ha ka jiksha ndai wat ha ka sports su haka sport su mi kwa yaki bakin kiu shakmat ma kai wei na ka jingi la kai hi ka bala ban tulong yo brio ba ka jing mut jing prakhat jing u ba mi shakmat kata ga dei ga daw ba kong san ne kam dei bakan kut tang ha po jing puli la ha jing trei lei wat haka sport su te na kata ga daw su ka ban penting pi ba kini ki kena ka khat wei ngut badan rengkat kan thei ba chinrang kin le chakani ka Athletics National Coaching Camp ka ban long po sadusnya sports complex hakani ka Athletic Coaching Camp ki la jing kai thara kinyo ha bai de ba kam sport ka ba kilit men ka de thik tang lamata athletics kamut nang ta 100 meters 200 meters relay bat kiwi te kat ha bai de ba ka selection kumno ka don ka selection ba ka school ni pi ga yo select ketika Athletic lamar kani ka Special Olympic Bharat ya ka school Lentijam la itu na du ki por bala de menchuaru tinggi laju pa sibun ki khna nang ni bale le kai ha ki sports ha ki benta pa per kuma ka cricket ki la represent ya ka India te nang ta la dan armut ki ba represent ru ya ka football mo te nang kata ka daw menta ka kenti ha bi ba athlete smiju ki la select ka school jumi bagi yo ban pa asya kale ka Special Athletics National Coaching Camp ka ba pinya ka Special Olympic Bharat kya ai ka jing mentoi thrai nam ta kini ki khna jopi menta hadin bagi lapendep ketika coaching camp hadin bagi lapendep nor kawai ka bading ko ya kalau ya ki khna onda kiti khna ki lapendep hati ki layo kini ka coaching camp ki hantu ki la mengelak ka lam para khna ni bahkan encourage su ki wei pat khna ki bawan ya ki wei pat khna ki bawan dangwan semai ni ki badan hang gi mo ki bumlek kai ki bum yo i ki bai lang lang kunjuk kum ki kin ya bot lang ba ki mi ki paru kin yo i kin ba ki ti mar bun sin ni kini ki khna ni kim ju ai la ba kin lek kai kim ju ai la ba kin ki lang kum ki wei pat ki khna samla ni kum wei pat ki pun ki wei ki babit babyang mo ki pakhat ba kini khna ba na kini kim ju ai la te da ka jing yo ai kini khna ba kin lek chaban kan ra sipun ke jing kala hapling para khna ba ha kom pakhat padan jong kini ki kimi ki paru ta ga de ko san bat baar bat kalau nalor bikin na kinong hikain kinyo lang ya coaching training camp makin la pat anda lawan makin coach kelapan ya kini kina ki belong kum kini ha kini ka sanjungi ba kamtam hasti hi berapa we